Na kabenta ki khubor ba man kasngi pet but subscribe ya u antorni. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasngi. Katba ka jing to okit halor ka mukot duma penya briu ha Meghalaya ka kerteng ka thamai kalami u Jitendra Raghuvanshi ka bala ai lenti thamai pura ya katika mukot duma. Uhun men jung ka sonam Raghuvanshi u Govin ula ong ba kalong ying jung u kala wengno ya baro ki jing ya dei batka bar ula kular ban yarap ya kalong ying jung Raja Raghuvanshi ha ka jing ya kunjung ki banyo ya ka hong. Ki pulit ke jila Meghalaya haduk menta kila kemya sangut hakatika kampanyam ya Uraja Raghuvanshi katengah jong u kasonam Raghuvanshi uraj kujwaha ubala keno ba usamla jongka ba laingut gishinrang kibla ithu kum u Vishal Chauhan u Akash Rajput ba anan kurmi. Baru sangut kinong sya keno lara no si Meghalaya ba lapengat yaki ha along pulit ka ba prasngi hakasngi balang. Ue Jitendra Raghuvanshi ude ubri ubla keno ba kasunam Raghuvanshi ka Pyndonkam ya ka account jong u ban siew ha u arphlai terik unaitung syakinong penyap briu ban penyap yu Raja Raghuvanshi ha bala keli syapang manu badai Jitendra Raghuvanshi u hinmen jong kasunam u Govin ulai thu akilat pathai kubor ha kasngi balang ba ude upara arkimi jong u Govin ula pentip ba kasunam kapli u UPI account ha ka kerteng jong u hendai umsyam la pensyai satya balai ba umsyam la plia ka kerteng jongka. Lai thu ka Hindustan Times hadian ba ka kerteng jong Jitendra kalapau ha ka jing to okin. Lai thu ba kala penmi ka jing suma ba ka sonam kala le ya ki jing siuling ba ka kam jongka. Long ying kala wan hapo ka jing pet bnya nama ka jing keno ba ka don ka jing yade. Hawala ngim don kam banne bat ka hawala ki khana lamler. Jitendra Raghuvanshi uba ka kerteng jong u kadang pau ude upara jonga na kaliang ka kmi bat kum juru unong trai berin haka kam khayi jong ka long ying jongi uba pet e ka jingkit bat jing penham mar haka go down ka account haka kerteng jong u ka jing shisha ka don ye ka pisa jongi ka bala pelut haka jing nut jing sep ka ba man kasngi jong ka kam la ong ukofin.